Uwei u briew uba na Lucknow, 30 snem ka rta, uba kyrteng u Bharat Prajapati, uba dei u delivery agent jong ka Flipkart, u la shah pynïap noh hadien ba u la leit ban ai ïa ka iPhone Apple ha uwei u customer ba la order ïa kane ka iPhone kaba shong dor kumba 1 lak shiteng. Hynrei khlem poi pyrkhat, ki briew kiba order ïa kane ka iPhone kim shym la siew ïa ka pisa, hynrei ki la pynïap dushman pynban ïa u bad leit pret ïa ka met jong u sha kawei ka wah kaba ki khot ka Indira Canal. Katkum ka jingïathuh jong u Deputy Commissioner of Police, u Shashank Singh, u la batai ba u Gajanan uba dei na Chinhat area u la order ïa kawei ka iPhone Apple kaba shong dor 1 lak shiteng, bad une u briew u la jied da kaba hap wanrah shuwa ïa ka tiar sa ai pat ïa ka pisa. Hynrei phuwsei ynda ka tiar ka la poi, une u briew u khlem siew ïa ka pisa, pynban u pynïap noh syndon ïa u nongwanrah ïa kane ka tiar.